kubor nakaslem jong unongsan hima. Wallahi ki doni ki sab yele kai bakerpang Henry kalat pat kample yeki banang jam shaprang bat ban penjanai haka kam yele kai kani kalawan jia ya kawe ka khna yele kai siat khnam kajilla haka ba nadu bakala do no yela ka jong ka kmi kam shimla yoshu kalat bandang beteng haka kam yele kai bakala hab ban shimti no shisen don ya ka kam jong ka kmi haka bande kot khubor nadu dang rin kapai suklin pada si kabadai ka kuning kong ilit kong rolian pada si shong basa hamaulai mauro kala juya rablem yala ka jong ka kmi haka ba let di kot khubor na kawe ka jaka shikawe pan các bạn có nga so bạn ai boleh kepang yung nong san hima bawa wan ban ya kendo kepang ya nga hai ni po di bamta nang bai nuat ya katakan gua ban tip ya kajing ya inti kajing bujonga kakateng jonga kadai pai sulen pedasin ang asyong asa mulai muro ban ngadai ru ikun kong jong i liet rulian pedasin tingi dan arut para ban ngadai kun ban kong kajing inti ko jangan mencuat nadu por kiba nama nadu senam hajar hingga lasang mendiut kubor nanti por tengah ngadang sesiong kelas 1 tengah saya diterua seni sajan seni sadong lejong seni semuro tengah diterua keleng tu hani hajan hadir tu ngadalah sesiong kelas kelas 5 tu tengah sedang beli air pas station mulai ngali sedang libur langi megen ngalabut lang bipedi tengah sedang beli air station mulai selai karya mulai musiar station jauh, nanti hadir bangala syong kelas 9 pakai nyala sedang nak pada bangan lagi nak marui, dengan alik air pada sini saja jauh, nado negeri kana tu sedang jauh senehel, tu ki jauh dan seneng, haduh mulai orang ham alik air kita surok bak tu, dan kita ki bangarung, senang tu jauh senehel egum turu, hakipor ki bab kamar syai te long kita report ba dang dan lang ba email ba parang namangi ni tangi ya embed da kam di kubor namai mengi bisa ja beta ka kam di kubor na dum syua te baro langut hi ka news pa kopi si ting dang ya la ben ngade we no na sam kubor na rem ha yo ki chai te sedingnya lenti jong paisep te ikna iba trisitom ha nadu nong dan kemini pura dan kemi di sambut kubur keleng kan kesor para oi lain nong ini tang plus jar mereka tang jauh long sning jauh batimun jauh mau benar satu di sampur satu mulai. Tapi ilang kena dana dep waktu iwan banderap kami itu dan kami. Kehadiran ke kami kala ilo konsuan oyaki arut para. Kue cendera kue kita. Di ilasyong no hang lima bulan. Badila pak no ipara bandai ikut kubur. Ini tanjau semehil terserta sebelum mulai. Tu para hiru lawan tu lawan Arab yang pesu kadu kane klimat mentaru ilong kena baterai sitom ha wat kane por lobdau ilafun yang badu Arab pensil keluar lem te ngalah Arab i bata kaje kemen Arab i khamsi dor re ilong kena iba Resitom ialah kajang kam wanan dan su ikimi ikpa hat parteru ialah kurswet pararu te istri semat ialah kajang kam hadu dan nikah klip mat kawamta jong benai Oktober arah
Wadlah kala haban late school kumbalong ki wei ki para khana Henry kala pendut pat ya kapor hagaban kilan med haga jingile kai siat khnam. Kani ka samla kala yo rung hapo kashlem jing hikai jang Sports Authority of India SAI STC Shillong limba ka day boarding ngadu usnem ajar pra hagarta badang khat sau snem. Kani ka samla kala yo ru banya shimbanta hiki ka to kat ngi ki limpung ele kai haga jilla kumju haki inter SAI ba kala yo ru ban mi khmat ya ka jilla haki ka to kat ngi ki limpung ele kai. Hal tu kapor bas lagi ngai di Sagotam. Hadian ketukan Islam bat isya transfer no spogati te iwan pat dari segunen dan nado kata kapor hi segunen di ai training nga. Di competition ki ba ngala yo punishment ta nado ki district level, ki state level, ki national level. Oi ki district level le man mangai le district level ngayo medal bai. Te ki state level ru man mangai achievement ta ha ki state level ngayo bikin ki medal ngayo ki bronze, ki silver, ki gold ru ngayo. Kapor hi ngabentai kapor. Namang haki po banganang susdang mandin ya kai kamut yang akam di kapor nga iya syatan mandin ya rapi parah. Te hadir natu pan ngan andang ala kuliah kelas 12 kan bang sa sedang biang ya kakam. Te nga di kapor menstem. Te din tu ngadalat prash teng ada complete ya kajing di ai kapor. Te natu nga salit school prash teng kena bijin mangilo school kena bijin. Tengah di sekolah pat kena baca, tengah wai dua lai baca, tengah baca marswai na sekolah ngani direct baca 10, tengah ngasa setang jumpa tu slice teng. Jong ga ha po Meghalaya archer show ngayo bronze medal haka team. Tengah dong ke intersai po Bhopal tu ngayo gold medal haka team. She is a very obedient student. She is actually a day boarder student of SAI STC Shillong. That time it was our center was in Polo. I met her 2010. She was joined to our hostel 2008 as SAI STC Shillong. So when I met that from 2010 onward, she have so many tournament, national and state level RSI tournaments she took part. And 2010. She 2010 and 2009 she got all India tribal national RSI championships. She got so many medals, gold medal, bronze, silver, and state medal. She have so many gold medals, and also inter-SAI she 2010 in Pune she got Indian round girls team gold medal and one individual medal, that is 30 meter bronze medal. Na le host na baca kalai bang mi na sai tengah penyesok na pai tengah join na baka Archery Association of Meghalaya tenang tu ki ai kala denga ki pa nga kadang ka contract basis ke batang albanai ki pa kan nga ban ai coaching te ki pa stage po William naga ha ka jingsham jangai ha ka po bang adang le ko ka jingsham jangai stage te ki kena stage kempat itu iru tangga taka game archery ru kempat ju iru bagi penjui ru takkan dia ke bangin jupan dan kambangin siat bangin nak kai penjui te reda ka jing di ai jing le jonga tu pak kala long ka jing toy ba te ki hadien tu bang ladap ya tu ka abonai I DSO na stage problem nakari madam jijilin ila khot nga yang one continue yang ban ai jing kai be khna nomor isyam ba ka jing di ai jing kai jonga ka long ka jing toy khna nomor Bapri bakna stili ki paju delong da date number limba ka jing le jonga te kilas dang dio ka jing te kilas dang nang kilas ang ide I madam I khot biang badilai keren ru I ong nga ba ka tulop CODC ti ladap le keren ru hibo DC ladap ko ngu ong hoi ka tulop CODC te ka bam ka diru madam in ailang in ai bi mai tenga ka tulop kala shlong be janga te nadu tusnem alja khalai hadu alja khasan pat bangam yo super benteng ya kata game ke jonga te hatu ko por pat habang ala join po association te mis masarai ai kucing nga haka jingsham jonga te jing ai kucing mis masarai biang ma de iwe ni ko chiba nado kamasim ru pe long basuren iba iet hai na inang haban kran kumno man pen iet eki long inang te kamot mangi khna ru misu tanat misu iet ba
Tengah syam ki skill bai ai coaching nang lah. Nama ba mai ide bai la slam bai la sha ai training nama bai la sha ai training slam sport jam sport mah. Penlong yang ahi bangan belas penting yang kecil nak kata kedai kadang nak kecil kelat jadi ni itu senang aja katsan di kelat ni hak kecil long kena hi miso bang lakut lat ni misolat syu penting yang kata kecil nak kaya misolat syu penting nak dua kecil pulir ngalah ini nama banga hapan kit dia kata kedikor kum kami hidup nama banga dang sawi para badang red tu para badang sekolah tengah hapan penbit yang hapan nadu kabam kadi yang haban penbiang te kadi tang nak kata kita ko bang asko bak ngakut lat kelenti ban ngal la shurai ramba be bangan shui no iki baro bangan ngan beteng be kata kam ko joi me khnang bang ngla ban pet ban sa ban ke yi kasam ke iem ko jongai hin do bang astang ke ni nak kai ke iem ke dan be te kam siam ke iem ko jongai te kalong ngatrang bangan yo kata kala bangan pudi coach nang bangar ngan yo ban ngan ai chin kai lang iki wei nama bag nadu ka mesin jongai hi ka sultanat ya tu akam long ngakwa ban pen pau lam shiki wei bangan pen ilam bangan hikai lam iki hadai tambah kita borok kikut kalat kalenti bangam yo ban pundak ya kabi wala ngam roi ngala sobat kelakut kalat kalenti hadai ngapar shlor padi ki wei para kena ki ba le kai wala ko ban ko disiplin ro ngapar shlor ki ba kinom penlek no kata kapor ke baki maki kidang yo ba kinye pen ibe kata kasap jongki kenang ba ka tu ka iem ka jong ka badan hapo jongki kinang fresh tam ka tu ka iem sisian kasi kin sanla ban pun ulang nam kapor kertain dengan di kong bansara den dhar ngadi archery coach na ngadon hapo ka Directorate of Sports and Youth Affairs Government of Meghalaya Tekendian aku kum ka coachi ya ka ega bang aku am pen pau pi hani ka lomba na bentai pai sok den berasit ka jing long na jong pai sok hi kum ka ta khana ka banga na train i hadin bila dap ka jing pudi jong ina po sai nang tai nang tu badang na snam ai training mangai i na do tu snem mas na sai aja khat lai ter kum tai te ngai i shisha ka khana ka long sensia ba ka long particular bhai ka time kalong sakalong disiplin ha kakong usneng sakaweru ngai inga nyar bin I khna kum thai kan ka jingket ka bakhya bat ila pen man bati ka por ka jong I bin one man practice man step jan me ka be lat hi one hi te ka jing sngo ka jong a hi ka bakat ka bangai ngang lai I ka jing long ka jong ka hi te ngasngo do man sim teng ngasngo dan ni ngan le shokum do kum kata ka coach mo ba ka jing ka jong I mat hayang hasam kham tam dei long tai long khna ri ba treshitam I ba kwa sha ban achieve hado ka level ka jong I kum ka international kum ngi she akren she khana ngi she ai coaching ki training ki banga ai kloi bhaban ka ban batru kaweru long khna ba long ba treshitam sha nga kum ki kan thai bari ban I ba treshitam kum to te ngai I kham nyar man I nei khasi ki jong I kham tam kum ka situation ka jong pai sok le te long hayeng ki bai jinjar sai dia ko khubon step lawan tum step lawan be sa shapolo te nang to bara men sngila le arab I ki me hadukan
te kum ta ka pa bidang don ikmele dang la in one practice man step jan mi dang la te hadian kum to suki pada ka jana bishtam ikme kan hadian bishtam ikme hi imla chuban continue kan ka achri ka jongi hi te shwai ki toru bidang khan ikme te se iyo man de I training spo garu dari I coaching ki khana se te ru ni la komen ha wi la wan mai long tangi kum ha po state PE hi ki dan khalwe district wat ki coach pring ngedu nam ha ngedon tang balai ngut di ki coach te ngikwa hi ken long na kalyang jong sarkar kan pet khmat dam yikini ki senior players ki jongi ki ba don bun ki jing e ki kan do chakawai ka experience ki la don at least kin yob thong ki as a contract basis ru long kala ya rap shibu ni hi PE kung ka parthai man ta ka ba e sham phai shakadiang kaman ndai ki don ki long ying pare ki bala on support ni yeng ndai ka situation ga jong pai so bi ma hi te dan manu ban support ni manu ru ndai ngi nakalyang jong ka association ru ngi le ka bala hi manya perkhat na ban ta jong I kan te ngam ka ko chinga thrang do kata la ju ang I pendep ka jing poli ka jong phi mat stang man continue man le ka biang kana man yo man dai kin ka line poli ko tru ya kata dengan terang yang man dikena hingga siang teresitam let ki tournament dari depi teresitam hisam dan kando kala dan kami pi nama jin teresitam yu bleru I bayar bila dia bleru ya rapi kita hi dengan kermen ni nangi sahmat hi pai so ngeng scam nakalyang jongi ki coach ling ya dan bet nakalyang ka association ya dan bet gimnum ong bagi tai khna ki bam dan show manging klep no em ngin nyai bot dia ni ngin nyai support hadok at menta maneru daka phone yum yo bani kando ni daka phone ya kali pi malong kumno pi man kumno da mentai la dan ko na ti ni kwa hi banang ni sahmat ru PE hi ki international players ki badan kiladon ki kon ki ti hande kata ka jing thrang ka jong ki bikin ya ke sahmat ru amnum dan kando jing hanglat amar ngar ngai kum kata ka kemi adon amu ki kon ka e shamo ban ong teng ni haban ki kon gidang red ni habnya lam ya ka team de ka kata ka passion ka bangi ni dan kum kata ka jin trash tam ka bangang lama ngang kwa sham kini khna khana post ka jongi kum mi pai sok le ide khna iba balong balak roi sham ya rap mengin khan hanungan ko por ale ai coaching kum ni rap kini ki beginners ilong kloi sham ya rap yang aru hapor bangara ngadang dan nastang ai coaching kum to ning kong ru ki khna klai bon hi handai maroi ngam nam la hi man talai handai lomba ki jinga rap ki jong I ki seniors players ki bayadan di balan don ki experience kap to kan ni lalong shisha ka khti kam man khti ka diam sha man rap nga kan te ngakan man hi bo ublei don ka ban I kai family ka jong I ban I nong ai ka met ka basai ka baklan kum jo hi nga karpa hi ba ken sarkar ka jong I kan isn ai kan pet lam kan kum ki ni ki khna ki ba ki don ka talent ki kwa man trai teng deng kam dan show ka e ka financial support nong no kum dan dai taka shisha kum ka government ka phai khamat hi tenga government hi ba in yo hi kan adis contract basis ru tingkat continue studies ka jong I in the kaida at the same time kang min yo kai man puli ka ka line coach ru te khem dia mo kwa ban ya kran chapang long gini ki khna ki bobun man ta hi phin pe kham tam ni hasar kila shulong bet la shu la mi ka mobile man ta kila shulang mi tang ka mobile ka bade ban na ban ta ka physical health ka jong ki kila kalet no Kelas ulam biar tang kamu bang keren, kam tam kini kijut mentale, kim dek kini long bikin bias kai kapor ke jongki tang haki egi ba, tang ki teknologi, dekin wan ken cakata ka physical fitness ke jongki, maknang ba lingba ka sports ru, kalai rap shibun ya ki bin yok kam yok jam ru, hadian habun, kam dek kapor menshua ki kain ba ka sports kam long dek haman ta kum kini ki por shisha, baki kam ki jam ki play ki lat linti, nga pangladon hapok ke Indian team ka menshua, ngalai bakat nu ki kena ki ban ki tu ki grassroots ki bawan ki trai shitam ki yo ban mo ki ka man ta pare kan kli ki trai ki oil company ki trai ki airlines ki trai ki nu ki department ba ki ka sports kota ka dan tenga kermen hi ba ki ni ki yut ta kim dei ban lam ni da ki mam der kam te ki di ban ya chamat in perkhat think change ka thinking ka jong ki di ban change ban ta namat kham tam ni kum ki brio mo dala he ka ta system in work out system le ki ni kitai ne na do pas dang hi ha ka ne ka lockdown ban ta ni ngai issue bun mi ki brio ki la shu thya sngi la shu ki sngi namat kim tan shu ka ta ka por bakin kim so tho shu no ban multiply ka ta ka por ka jong ki hande nga pen shlur kham tam ki ramba brio ki long kme long khapa kham tam ki youth ki badai ka future no ban ta ka nation ka jong hi sei la ka talent ka ba phida na ma bleu ai
haman individually ai ka way ka talent te wat num pen no e ka talent ka ba phi dan tre shitam khnang pin yo ban khai so ba thia angine leshi